Ka Seiñ Raij Kong Wasan Chyrmang ha ka sngi Balang ka la pynbna paidbah ba ïa ka lehniam Behdieñkhlam Kong Wasan Chyrmang kaba nyngkong duh hapoh ka Bri u Hynñiewtrep kan sdang naduh ka 26 tarik bad pynkut ha ka 28 tarik u Ïaïong 2024. Ki nongïalam ka Seiñ Raij Kong Wasan Chyrmang kiba kynthup naduh u Ma Kerlang Lakiang uba dei u General Secretary, ha ka jingïakren sha ki lad pathai khubor u la ong ba ha kane ka Behdieñkhlam kin don shibun ki jinglehniam bapher bapher, ha kaba ha ka sngi sdang ka 26 tarik la jied ïa ki rangbah samla ba kin leit shaw ïa ka dieng blai na ki artylli ki dong, dong wah dong neiñ jong ka shnong Chyrmang. Bad ha ka step jong ka 27 tarik ki khon samla ka raij kin leit pynpoi ïa ki dieng blai ha ki jaka ba la pynbeit. Hadien ka jingpyndep ïa ka suit ka shor na u Langdoh ha ki ar jaka ha ka por janmiet kan don ka lehniam woh synrum, kawei na ki lehniam ha kaba u Langdoh, u Sutia, ki waheh kin woh ïa ki khlam. Katba ha ka 28 tarik sngi Mulong, dang step ka dong wah bad dong neiñ kin pyndep ïa ka shad ïung. Ha ka por shiteng sngi kan don ka jingpynkheiñ u khnong blai. Bad nangta ki khun ka Raij Chyrmang kin pynhiar ïa ki rong ki rup ha Aitnar, kynthup ïa khun ka raij na Ïongnoh, bad ha shuwa ban noh rot kan don ka jinglehniam hapdeng u Sangot bad u Langdoh. Ini ko wa o kana na ïa to wa ka Behdieñkhlam. Behdieñkhlam jong ka Seiñ Raij Kong Wasan Chyrmang wa da sdang hapoh, sdang nyngkong hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ïa ka Behdieñkhlam wa da sdang naduh 16 tarik tang pyndep haduh 28. Ha kine, hapyrdi kine ki bnai April. Te ka lehniam Behdieñkhlam man ko naduh ka 26, 27, 28 man ko final ko noh rot. Te ha ka wa sdang ka Behdieñkhlam man ko na ka 26. Te toh ka sngi khlaw. Katkam da pynjuk ki waheh, warim ki wajah. Ka sngi khlaw toh ka sngi ka wa sdang u shad ïung. Na hei juh por te jied ki khon ïong ka raij artylli ki lum, ka dong wah wa ka dong neiñ. U jied ki ïa u te u rangbah khynroo. Neibynta u la ithuh ïa kata ka dieng blai, ka ïew ong ka sarok blai. Te ki dong wah leh kamjuh, wa kita ki dong neiñ leh kamjuh, te jied ki ha kajuh ka miet 26 tarik. Dei te dei lang wa i shad ïung. Waroh ki khon jong ka raij. Waroh shi miet haduh wa she. Te ha ka step jong ka 27 tarik. Dang step ka man 6 baje step. Wa kita ki khynroo wa da jied kita ki khon jong ka raij arngut ki chnong, chnong wah, chnong neiñ, chnong neiñ. Te toh ki rangbah khynroo la ithuh ïa kata ka dieng blai sha ki thaw, sha ki khloo. Hadien da wan ithuh, da wan ithuh ïa ka, da pynpoi leh shiteng sngi ki dong wah, ki dong neiñ pynpoi leh hei te thaw wa da pynjuk thaw Mawtynmen. Te ki dong wah leh da pynpoi ki hei juh por ha kata ka thaw ki ba tip Khang Khrong. Te hadien wa da kine ki artylli ki chnong da pynpoi ïa ka sarok blai. Ite u Lyngdoh Kongsan, Lyngdoh Kongsan ka Raij Chyrmang u la ïarap, u la ithuh ïa kita ki dong neiñ, dei lang wa i nguh blai, i suit i sur ïa kata ka dieng blai. Lyngdoh Kongsan mynta wan u na kita ki tre blai ki dong neiñ, u la ïa sha kata ka sha Khang Khrong, sha ite thaw wa em ka sarok blai jong ki dong Chyrmang wah. Te hadien wa wan u Lyngdoh u la ithuh, u la ïa wa ka suit wa ka sur wa ki sangot wa ki chutia wa ki tymmen, tymmen ki wasan. Ite wan ïa u rah ki dong neiñ ïa kata ka sarok blai ïa ki hei te thaw iwa pynpoi shajan ka Aitnar. Te ki dong wah leh ïa u rah ki ïa pynpoi ki hei te thaw Pdeng Mutang. Te ha kajuh ka sngi, 27 tarik ka sngi, ka sngi Pynsing. Heipor kamwa 4 baje janmiet. Kata ka lehniam Bohsynrung u sdang ïa ka ha i por ka 4 baje miet. Ka lehniam Bohsynrung man ka kawi na ka lehniam wa u Chutia, wa u Longdoh, waroh ki wasan, dei lang wa u Chutia u rah u ïa kata u bhang, ïa u boh u ïa kata ki deiñ synrum, ïa u boh hi pyrthei nam ïa kata ka khlam. Mut ïa u boh ïa kata ka khlam, ko em sa deiñ, ko em sa synrum sa reh. Ne te ha ka 28 tarik, te toh ka sngi Mulong, kata toh dang step wa ki dong wah dong neng u lai pyndep ki ïa ka lehniam Chad Yung. Dei lang wa ki wasan wa u Longdoh u lai sympat ki ïa ki yung ki sem da u pynseih ryngkat wa i nguh i dem, ïa u ïoh i chait i tram katu ka yung ka sem la ka chnong ka raij. Hadien wa da dep ki u Chad Yung, kam te kam i por 12 baje i sngi, da dep kine ki khun yong ka raij u Chad Yung. Dep ïa te ïoh psiah wan kine ki dong wah dong neng ha yung Longdoh. Mynta psiah ki ha yung Longdoh, hei te daw em ka nguh ka dem ka suit ka sor wa ki rangbah khynroo pyn-ar chnong, Symang Wah, Symang Neng, ryngkat wa u Longdoh. Hadien da dep u Chad Yung Longdoh, ha kajuh hi ka sngi 28 tarik, sngi Mulong, mynta mih kane yung Longdoh, u lai leh seh bhang. U rah ïa dei lang wa ki khnong Blai wa ki bhang. Te ki bhang toh wi po wi u synran u wa em na ki khon ka raij, hap u shna ïa to wa ki dong wah dong neng, u pynhiar, u tyngkhaiñ ki ïa u khnong Blai. Hadien wa dep ïa u tyngkhaiñ khnong Blai, ïa u pynhiar ki dong neng ïa u sharoh Blai sha Aitnar. Dep ïa te ki dong wah leh, ki symang wah leh, ïa u rah ki ïa ka sharoh Blai sha Aitnar. Pynpoi ki ïa ka sharoh Blai, dong Blai. Hadien wa da dep ki u pynpoi ïa ka sharoh Blai ar tylli sharoh niam. Dep ïa te ki khon ka raij ïa u ïa ki pynhiar ïa i rot ïa i rong ha Aitnar. Te hadien wa da hiar i rot ha Aitnar, te chad ki khon ki paid, da wan ki khon ki rot na Ïongnoh, Ïongnoh leh em ki khon ka raij ko shong haitai ha Ïongnoh. Ki leh da pynpoi ki rot. Te hadien kamwa 3:50 ha kajuh hi ka sngi Mulong 28, sngewbha noh ïa i rot. Daw em kata ka ïatan longsneit u pyndep niam wa u Sangot wa u Longdoh. Daw em wei nguh wei dem ha juh i por, shuwa wa u ïoh ki khon ka raij wa u noh ïa i rot. Hadien nga dep ki ïatan ïa uta longsneit, hei te da ong u Longdoh lane ki Sangot ki Maji Chutia ïa u noh ki khon ka raij ïa i rot. Hadien nga dep ki u noh ïa ka rong i rup, neite ïoh u ong ïa ki rangbah khynroo na dong neng na dong wah, ïoh u pynjan ki ïa ki sharoh Blai. Te da beh ïa ki sharoh Blai, ong ki e u ïa daw sharoh. Te shuwa u ïa daw sharoh, daw em hi leh ka nguh ka dem na i liang u Longdoh wa ki wasan. Te hadien wa da e dep ki e ïa daw sharoh, ïa u daiñ e tu khleh ka sharoh Blai, ïa u lynnoh chai te i thaw wa da juh ïa ki waheh warim. Ïa ïong ka dong neng, ïa u lynnoh sha wah, sha dong wah. Ïa ïong kata ka khlieh ring Blai, ïong shamang wah, ïa u lynnoh ha shamang neng. Te hei juh i por daw em leh, hadien wa da dep u lynnoh ïa ita i khlieh ring Blai, daw em leh ka lehniam ka ïa khlam. Wa u pyndep ïa ka niam. Da em leh ka lehniam ka ñiakhlam da u Longdoh lane u Chutia. Wa kita ki pynseh Blai wa choh ïing ki, hei leh u noh ki ïa kita ki pynseh. Kita toh ka rukom lehniam. Te shuwa u dep ïa kata ka ñiakhlam, hadien da dep u Chutia da u em ka khong u tang. U Chutia wa u tymmen khlem. Nei bynta wa da pyndep ïa ka niam ka dustur. Ha ka 28 tarik da man ko ka lehniam Behdieñkhlam ko wa kut. Hei te wa da ïoh ki u kñia lane u khang ïa ka khlam. U lait ko u psiah, u khang, u psiah shapoh ka chnong shapoh ka raid. Da e ïa ka leh, da lehniam ïa ka leh. Da e bha e bynta ïa ka, da ka kñia da ka khriam, da ka suit da ka shor. Kamjooh la e khlieh da u Blai, khlieh da u phlong. Wa da chna da u tymmen khlem. Ïa kata ki khlieh da u Blai, khlieh da u phlong. Da pynriam, da pynkup, hei te i dur. Ïong i bha bynta ïong ka khlam. Ha kata ka 28 tarik da man ko ko wa kut ka lehniam Behdieñkhlam. Te u Longdoh Kong Wasan dang em i bynta wa dang sah u pynthem ïa ka niam toh ite ha ka 30 tarik man ko ka sngi Muchai. Ka sngi 30 tarik man ko ka sngi Muchai dang step u Longdoh wa ki Wasan wa ki khon ka raid u lai leit pynhap ïa u Symbe. Shai thaw, sha hali, lane sha lum, kat iwa u Longdoh da pynkhreh. Ha kata ka sngi u sdang u Longdoh u pynhap ïa u Symbe u Kñia ïa u Kba. Ryngkat wa i nguh i dem, ïa u dap ïa u biang, ïa u kba, ïa u kho ki khon ka raid, kamjooh ïa u Longdoh. Ïa u beh leh ïa ka slap ka laer ka pynliang napoh ka chnong napoh ka raid. Hadien da dep ki u pynhap ïa u Symbe, ha kata hi ka sngi 30 tarik, te u Longdoh wa ki Wasan u wan biang ki ha ïing Longdoh u Riewblai. Lada jia wa em ki case ki wa lada toh ki paidbah, lada toh u Wasan wa em case hapoh ka lehniam Behdieñkhlam, u Longdoh wa ki Wasan jong u u khut hajar ki ïa kita ki bru wa em case wa pynwit lane wa pyntlun mar hapoh ka lehniam Behdieñkhlam. Te ha kata ka sngi 30 tarik hei por 5 baje man da pynkut u Longdoh ïa ka lehniam nei bynta wa ka dei u pynhap ïa u Symbe u Kñia. I nguh ïa U Blai wa ïa u tiew ïa u blang chirup naduh u Ma Raymond Mangpator ïong ka Elaka Jowai, Ma Ker Kiang, u Ma Elak, man President Secretary ïong ka Seiñ Raij Kong Wasan Chyrmang. Dap mynsiem wa sngewsuk iwa u Langdoh ïong ka Seiñ Raij Kong Wasan Chyrmang da khreh ïa ka Behdieñkhlam. Ko u leh shuwa da u ha waroh ki thaw pyndep niam ki em hapoh ka Elaka Jowai kamjooh leh hapoh ka Ri Jaiñtia. Ka jingpyndep niam ïong u Kong Wasan Chyrmang toh ka jingpyndep shuwa u hiar rep. Wa man ka dak ka jingïeit ïa ki blai ki syiem, blai chnong blai thaw. Hei u ïoh i u khreh u tayar i rep i riang i thung i tep. Dei wa ïoh i ïoh slap ïoh sngep ïoh biang ka um ka wah ïoh biang i thaw rep thaw riang ïoh biang i pyntoh i pyntni. Te ka jingleh niam ïong ki man kane bynta hi u e ka jingkyrkhu ïa i kam ki bru u ïoh i biang i bam i dih u ïoh i biang i kyrkhu i kyrdoh. Ïa nga i kit bok kyrwiang ïa ka Seiñ Raij Kong Wasan Chyrmang ki khon ki riat jong ka naduh ki nongkhreh niam bapher bapher. Ki ki pyndep hok ïa ki kam nei bynta hi ki jingmyntoi wei jingkyrkhu ïa waroh ki khon ki riat ki paid ki khlang ki toh ki kat ïa ki. Hynrei nei bynta hi ki jingemkam ïa ki waroh ki jaitbru. Ïa katu wa ong wa don ïa em lang ïa u ski lang. Ko man ka jingsngewnguh ïa ka bor jong ki blai ka ma ïoh jur ki snem ki dep. Wa ka jingleh niam jong u Kong Wasan Chyrmang man ka jingleh niam wa phuh ko phing ko ïoh chong kun chong kia ko ïa kyrchan lang i wa ïa wan snem leh lem bai kane ka jingpynap pynsngew wa man ka jingpynleh niam nei bynta i burom i ïa waroh. Khublei ïa u Pa Doloi, ïa em lang chirup i, kamjooh ïa u Pa Bator, kamjooh ïa phi leh ki press ki media ki wa pynmih ïa kane ka khubor wa bha, khnang wa ki lok ki jur, ki raij ki waroh wi, hapoh ka Ri Jaiñtia Khasi Jaiñtia ïa u ïoh lang ïa kane ka khubor wa i klam i. Te nga na liang jong nga kum u president jong ka Seiñ Raij Kongsan Chyrmang, khut lang ïa ki lok ki jur, khut lang ïa ki najan na jngai, khamtam ïa ki lei Longdoh, ïa shim bynta lang ki ha kane ka Behdieñkhlam jong ngi, wan suk wan saiñ ki ha ka chnong jong i khnang wa kam i bor i mynsiem ki na bynta ka raij jong i, khnang wa ïa nongheh nongku ka lehniam Behdieñkhlam i ha kane ka 28 tarik. Te khut lang leh ïa waroh hi ki lok ki jur, ki khon jong ka Niamtre, kiwa em sha ka liang sawdong jong ka Ri Khasi Jaiñtia, sngewbha phi ïa wan lang sha kane ka Behdieñkhlam jong i ha ka Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Te kamjooh leh, kam ong Secretary Ntu, ha kane ka lehniam Behdieñkhlam jong i, da sngewbha shibun ki jingkhana Secretary Ntu, wa shibun ki bynta kiwa lada phi wan man ïoh ïoh phi ïoh leh ngi sakhi lang wa kita ki lehniam Behdieñkhlam jong i. Te nga na liang jong nga kum u president, te tang ite, khublei shibun, sha jan. Jong nga kum u pator jong ka Elaka Jowai. Te wa burom ïa ki waheh ki emlang ne naduh u Pa Doloi chirup ïa u president ïa u secretary jong ka Seiñ Raij Chyrmang. Te hei toh wa ine ka sngi i na liang jong i kam ki nongkit nongbah ïa ka niam ka rukom kiwa toh hapoh jong Solang Doh Solang Pung. Sngewkmen ïa pyntip sha phi lem waroh ki khon jong ka Niamtre kiwa em naduh ha ka bri jong Khatar Noi haduh ka bri jong Lephaw Syiem. Hei toh u ka lehniam leh rukom jong u Seiñ Raij Kongsan Chyrmang kawa daw man ha kane ka 28 tarik jong u bnai ba soo. Te hajrong jong kane ka khubor ka warta chula ïa khut lang ïa phi waroh ki khon jong Niamtre, ïa phi waroh ki paralok wow ïa em bynta lang, wow ïa sakhi lang ïa kane ka chah niam Behdieñkhlam jong u Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Neibhah da tip i wa kane man ko ka Behdieñkhlam kaba nyngkong duh ha ka jong u snem 2024 hapoh jong ka bri jong Ñiawtrep Ñiawskum. Te chibun ki di ïoh ki sñiaw. I war dep sñiaw na u secretary hei toh ka program mong mynta la. I rukom lai luti, i pyndep niam, pyndep rukom jong ka Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Te hajrong ngi kwah u ban jur dei wa khut lang ïa phi waroh ki nongchong chnong hapoh jong ka bri jong Ñiawtrep Ñiawskum. Ton ïa wan lang ha kane ka sngi 28, man ka sngi ka u ïoh phi u sakhi da ki khmat ki jong phi. Ka mon ka lehniam ka pyndep niam jong Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Neibhah lada ong i ïa ka luti syngkien, ka chnong Chyrmang em man ka chnong ka jngai, man ka chnong ka jan tam na ka chnong Jowai ka jong i. Ïa u ong hapoh 9 kilometer, 10 kilometer i u lai na chnong Jowai hapoh na kata ka chnong. Te ïoh phi wa ka jingwan ka jingsakhi lang ka jong phi kane ka Behdieñkhlam, ïoh man ka Behdieñkhlam ko pho ko phi, lane ka Behdieñkhlam ko bna ha waroh ki chnong ki thaw, ïa pyndep niam nyngkong jong u Kongsan Chyrmang. Te na liang jong nga te don hi kyntien sa shisien khut lang ïa waroh ki president, ki secretary, kiwa em jar jar ki seiñ raij kiwa pher kiwa pher. Don ïa chim lang ïa kane ka khubor, kam ka khubor ko pynsñiaw ko khut ïa phi, wow ïa em lang ha kane ka sngi Behdieñkhlam jong Seiñ Raij Kongsan Chyrmang.